Kathong jong kajingwan jong Jisu syakanek perthei kadai kathong ban penbena pojba ya kajing i jong obleu kupa ha kipat ban riu baro kanai kadai kathong jong kajingwan jong Jisu lane kajing pa jong obleu kupa ya lau kun syak perthei ban ngiu i u Jisu shisha ule upendep ya kanai kaba ubleu kupa ula bu iu lane katong kaba ula ahiu uwan sa kepertei ban penpau ya kajing i jong ublei lengba kikam kibaule kadba dog im hakana kepertei nadu kikam kibahe kibared nadu kekam penkoj nadu kikam phala kibaule baro ujisu upenpau ya kata kajing i jong ublei hakana kepertei barkanu keju kathong kabau bleu kupa kwa yanga badia pi banle hakajing im gajungi baman lakasngi kanai kadai gajing khot jong Jisu lengba ka gospel ka bamanta kasngi ka bang yosngeu ladangi pule ya ka gospel ka bamanta kasngi khamtame haswa jong kane habasdang jong ka gospel jong Lukas kalanong ka bapra ngiyosngeu ba u Jisu kren sapang jong ka jing pediang ya ka ketin ke jengu den mata kedau manga mapi ngilayo pediang ya ka ketin ngilayo pediang ya ka jing hikai jong Jisu ngilap yo pediang ya ka jing shai ka ba u bleu kupa ula ai hangi iwe pai we ka jing im kristan jong pi ka dei kata ka jing shai ka ba u Jisu la ai ka jing im junga kumulung do ka jing im ki sister kum geruniam kajing im jung pi kumurang babalang kajing im jung pi kum kanong hikai kajing im jung pi kun ki kon samla kum ki hap ki bared kano kerdan ke bangidan kano ke benta jung kajing im ke bangidan ngidon kata kajing shai ke ba utrai ulai yang iwe paiwe de namata kadau Jisu khot wer yang abade pi bangi nang de ban bu ya kata kajing shai hajrong om day hapo habang itang ye kasyarak habang ipen me menta kisngi ngimdon syu kasyarak ipen me da ki tube ball lana ki light LED light ki bang yong habang ipen me ki negi light hatong ngibu ye ki hapo ngibu ye ki hajrong bale ngibu ye ki hajrong namar ba ngikwa bakito kinai jing shai hakiwe kajing im jonga bajung pi kalong tik kum kasyarak kum kine ki ball light ki bang yong menta Keep eye jing shai yakiwe. To give light to the world. To give light to others. Kata kadai kathong jong ka jing im kristan ka junga ka jungpi. Kam dei kano kathong. Hanre dei tang kane ka we kathong haka jing im junga kum lengdo haka jing im jungpi kum ki sister haka jing im jungpi kum ki kun kristan. Catholic. Ban eye jing shai yakiwe. Hanre ni haban kali haka ne kasngi. Bon nangi ki Kristan Katolik ngi ile ran ban long kita ke jing shai ha ka perthei ngi le ran ngi buri bang long kita ke jing shai yole se da ke jing tip ke jungi yole se da ke jing bom tip lana ke jing bom snuthu jungi ngi le ran we feel shy to show that we are the light of the world Nileran siya ban pen I ka perthei bangilong kita ke jing shai kanuksa ka we ngalaban na ipi ni ki Kristen Katolik habangidan haying hasam paramangi habangidan haying mene ladangidan hapo ka circle ke jingi para Katolik ngimle ran ban le ya kadaka ding pena Henry habangidan bat ki we ki kenhon balang Henry habangidan bat ki we pat ki para breu ki bomdei na ka balang Kristen ngile ran ban le ka dak ding pena kamdei ka jingkran kai ka junga ko hanmen ko para don bon ki Kristen Katolik ke jungi ki le ran ban le ka dak ding pena hakmat ki we ki jaj ban reu hakmat ki we ki kenhon balang hakmat ki we ki jai niam haba manga ma pi ngele ran ban le tang ya ka dak ding pena ka badai ka jing sedang jong ka jing im junga kumu Kristen Katolik hato ngala ban long kum kata ka jing shai ka bau Jisu ukwa inga ban long menta kasni penban ngalong uba
long mau jintut ya ka jing shai jong ukres penban ngaong ilade banga ngam dei ka jing shai den mata ka daw ko hanmen ko para ladang yolat hakano kono ko por hakano kono ka khep ne hakano kono ka jaka la ne hakano kono ko kenhun ka bangidon ngim dei ban pen pau ya kata ka jing shai ka ba ukres waingi ka basuke ka basempul le ka bong le ka dak jong ka ding phana ai ki we ki madong o udai Kristen Katolik ai ki we ki madong o udai baru belai I ki madong ai ki mad karan hanrei mangipat ni haban pen pau ya kata ka jing shai sakawai pat kanuksa ni laban sim dalaka jong ka jingim haba pilai bamja haba pilai disha hakidukan ne hakir restoran kanangut nangi habangi song para Katolik ngi ledak kading pena ban ngi duai ban panjung ai ban panjung kerku nau blai yakito ki jingbam ngayo I ngayo mad yala de teng teng ngi klet kumau mene ngi klet yo lese bangi le rain pen pau bangi de kita ki Kristen ngi klet no ban duai haba pila ya kono ko function kam tame ha kaying jong kiwe ki kunuhon balang lane ha kawe ki jaka kaba kam dei kasnong Katolik la ne kabalang Katolik ngi off no ngi klet no ya ka jing duai jungi kum ki Katolik Henry ujisu ong pi dei ban bo ya kata ka jing shai ka jung pi hajrong om dei ban bore lada ngi bore ya kata ka jing long jongi kum ki Kristen Katolik lada ngi ngim nyau yila dei bangim dei kita ka jing shai ko hanmen ko para utrai hakas ngi ka bakado bapilai kendo yu un soong inga baripi ngam itu ipi pi de yu pi wan nai ngam itu ipi kanai kadai kajing sisha kaba ngiyo naga gospel bamanta kasngi den mata daw ko hanmen ko para ngi de ban penpau daki kamba baha ki bangile eman kasngi daki ktin ki bangi kren daki jing duai ke jungi daki taka dak di phana ke jungi daki taki jan phong jungi kumulung do kum kiruniam kum kisistar ngidei ban penpau hak perthai barok away bangidei kijing shai jong ukres ngimdei ban lerang ngimdei ban kanranden ban penpau bangilong kijing shai jong ukres ngi haban bo I kata kijing shai hajrong kijing shai kabakurpang bat kabadon kam ban bo hajrong knang bakiwe kin yo I kata kijing shai kajung pi kin pediang yo jisu kumukra trai kumukonrat kumnong penem kejungki dan mata kadau to ken ngin duai ngin kerpat bamangi bara ngila banbo ya kata kajing shai ha jrong tam bakiwe kin yo I ngi duai jar menta sipor kerpange nginang yai duai nagbanta kine ke sister gejungi arngot sister Rosalind ba sister Julia ba maki kin sapat mai ya kata kajing long runiam gejungki kamtame ai botrai unang ruinang sumari ki unang Kristen yuki nang aibori ki banyai ne akita ki lightly ki vows ki bamagi ki sim kejing kongo kejing dok bat kejing shania outrai